Hero try para bangit bagi dia viewers kani ka kubor kadai na banta jongno re jongno amar kat bangarang ki ban duai menne boleh pun paw ke ngamla ban ya thulet barak hat taw boleh pun paw ke ai bakani ka kubor menta ka step kadai nam ta jongno re jongno ki barang ya ksat menta habaya dai bat ka jingiet ka jong boleh bon apra badan apra jong pigi bapat yang ni ka video pat kat tu kat ningut kani ka video kani kadai nama tajong pigi tu barang ya kesat ya ka jing iet ba jong ublay ba pidan mentah pedang jong ka jing sngow syak kan taj pisyak kan taj na ka yeng ka sam pisyak kan taj na ki parlok parajor pi sngow syak kan taj har babun ki liang bat kani ka penlong ni pi ba pi pet no yo ublay ba ublay ublay ka jing iet ba pim ta piladan ha kata ka jaka ba pi kenno yo ublay pi beliam you blay pi ong pi sedang ban keli you blay hatu iet ne am yang hatu dang dan ne am ba iet nya rengan itu para banget ba ya ka jin iet ba jong blay mta ka jin iet ba jong blay hoi kum da ka gospel you anis pila ju sngo like han rio ong blay la iet kat ta ta ka per table la it no yo khun bal khamar we bo we banget ya unom jat shu yo jing im bom jukut kata ka dege jingit ba jong blay ring kwa ban kran kham jiliu shu ira jingit ba jong blay ha ka baya dei personal bat ka jing em jong pi kan ni kam dei shu tangka bangan syukran tang banong bangan shu explain ye tin jong blay blong theology re ka ka ni ka pan paw ka baya dei personal bat pi ka baya dei bat pi te jing em chmet man ta pilas dang ban perkhat pisdang ban keno yu blay pisdang ban ong try ke paro ngashu flop dot ka jing em ke bas niu ki jal ka jing em jonga ndre kam dei ga tapar bang blai jung yu de blai ba yet ude ba yet nai thu ipi ki daw baro pa kum khun sarong auria udan ning kong ka jing ya dei ba kupa dan arngot ki para tu para upanut ya ka spa ka phau jong ukupa panut ya ka spa ka phau jong ukupa ba ukupa ai yu khun sarong auria bat ulet ban penlet ya to ka spa ka phau da ka ba em ka ki jing em bat ki nuti kwa brai nak ta ki jing sngo bha ki perthe ha bok hadu ula jakham umdan yesu paisa hadu ba ban umdan shu tang ban bam ru bat pai hadu ka por ba sngo gun ban bam ka jing bam snyang ru la kan long ni pi ha ba ong ubleu di blei ka jing et blei ju pen bor ni no ju pen bor ni no kadan ka ba ki khat ka ta ka free will lani kata ka man lat lut pi ka bo bleu ai ban jit te u blei ha bo it yano long kum robat ban supen bor setan pen bor le be da ka bor setan le ju bor ndo bleu jungi long ta blei u ai kro pina perkhat u ai kro bat ya pin rei ti dei ka decision jong pi ka daw ka long ba pi jakham ka ni ka life ka de ka decision jong pi kum shem ya kita kirai ki ba menshwa ki major decision ki rai ki ba ki bam per song bhai ublei ka ban sa penjat ublei u i ka tan rei ula pen i pi ukuran ublei jong i ukuran man la ka pon rei ha ka tu ka por ka ba pi shem ye ki rai ka ba kala jam ta ki ni ki jingja ki ba pen kthang ni pi ai ka dei ka ba phim shai ba ka jing per khat namar phim dan ka jing ye dei bu ublei pi jingai no ublei bat sin ba jingai no ublei ngong tan wan ba pedang ban pen showing i ban shem ye ki rai ki ba halak asngi ki ba malak sngi bat kirai ki ba kham khrau kita kirai ban shem bat haba pikum shem pi poi ha ka e bat haba pi poi jing e pat pikum keno e ublei ka ki decision ka rai ka de ka jong pi ngam le pen ram ni nga shu thu pi ba ha ka to ko por le si phim jan bu blei pi e ublei ndre ka kam phim dan ka ta ka moral ko chu blei la pen e pi em khun wale shem ye ka ni ka rai e no wale shem ka ni ka decision ka de ka bam long ka bam pen masau le se kala ban long ka kam ka ba pitrai pikum shim ka decision pim su tu stau kala dan ka ran ka pressure ma ka pin shim pikum shim ba pipoi mata ha ka jaka ka be le dan jong pi pat ki ba ai dan nang gidan na pleng jong pi pat ba dei bat ka shong kha shong man tang u bleu la pan i pi ba kam long te khun ka ni lapan i ki lama saw ong bakani kamlong kani ka relationship kamlong kani ka ba pen i mo kani ka relationship pi
piyok sngow ya kataru pla I ka dak ndrei pimdan ka to ka moral courage bat pimdan ka to ka bor ban shim ya ka decision ka badai bat pikum shim hi menta pingat haka den ring ani thu ipi ublei I la wat la pedang mentaru kwa ban pen bau belai pat ya ka ka bala bakala ban decide mangiru ya ka pat wat usim debet ru namar belai ba umdan ba ka to ka jingya dai bu blei hakapor baka khir thma dan ka jingduai dan ka ya som bau kum shim ya ka rai ka ba ha kum pitep ya ka khana jong sim debet poi hadu ba em kata ka jing em ka ba kelimbat ka bat shababat pi ublei kam dei ka jing thmu jong ublei ban le kata adai ka jing ka mon jong sim debet hinre ba ule am tu ublei dang kwa ban pan bau dang it hi ulet ban pha prophet Nathan ban pha ban plan e to pop hadien namar baka pop te pi suthu la da pi shim rai ka bam dei no ublei ka balong pop te kan sawan bu jing pi mlalat kata ka dei ka baki ong ka justice mo ka bau hapan pihak ban surf ya ketu ka ba pila rai re ublei matau dang it pi pen bha pinda khi men step am pinda dan ka jing duai ublei pinsa shong am pinsa pleng pun sisa ki bu ublei la pelat yang wala pelat ya pina sibun ki jing men sai wala pi dei ban yap pila dei ban jat no mar setan wan tang ban penjat kan mau ngim dei tang bo dan blei dan setan pat ule na dien mentale upau bet na baru Andrei usile ben nadien ban pen shoy pi ban chem ki jing ki rai ki ba snew bat ondala pen ngap ya pi namar pimdan ka jingya de jublei hadin usakan no kala wang pet ublei jong bam I ukwa ban separate ka jinglong jong setan ka long ban separate yang ya pi baro na kata ka jing it blei hari ublei pat ngoi pi umdei ubale jubor ule da ka jing it udan ka plan nam ta jo pin rei ka dei ka jing it jong ublei ka long bet kumju rei ka dei ka jing rai jong pi ki jing sim ki ba ngim jan su ngim clear ka ni ka jing bet habang ngim dan ka jing ya dei ublei am ka ni ka decision jong I kam kolong clear ni sim lemu kata ubrei ukuran man pi man por bat mata ngoi pi gitu badu jing kerman parkhat bai ka ni shong biang sistin pa pi keno mata yo ublei bau it ya pi bau kentat ya pi bau I baru kentat kam dei param kata ka dei ka decision jong pi hi ke ba pi shem menshwa ka ba pimdan ka jing dei bu blei pila kumrai kumar bat kiwan ki jing menta bau setan sedang ban pensyai pi ban yu banang penjengai susu ya pi na ka jing jong blei ba pinang le bit susu rei metang ong wan hakmat sup syong usan ya ki bau blei la le bha ka jing jong pi nga syong si sang pat gidan kum kita ki bawan hangaru tang ki wan ki ong pat au kat ni masyakriu blai kat ni me in rei mam I so mam I kam dei kata par bang la syong bam la syong mesti wa perkhat na ni hapor bang 4 jan bu blai syang aju sim ki rai ki ba penjat I ke ban ki ba blai ula da pen I rei ha ka tu por ngamdan kata ka moral courage ngamdan kata ka ngala syai la I te bakan sa ban saliat satli rei kamdan te katuka jing silor kamdan katuka ka pensau bha briu pi ko an pensau bha briu perkhat ki briu kamdan katuka streng ban yu tingi ngakum sim ngaru kita ki decision pat tentang ki haka jing em dan ki pai haka ba ba ka jing em rein ha pedang katuka jing ru ublei udang jing de ublei badang ya da bang asarelai so ampleng kat ne bang baklahi ban sim ye ki ra ki haka jing em dan ki mo dan le ki jong kala ban long ka kam ka jam le long kanu ka ba pisim mo pisngau umbaga dai ning kongru hari realize ngop pleng hapadang kini kijing ubleu sedang ban thau thamai sedang ban ya dawat hapadang kijing hapadang ki bad decision jongiru dei ublei pleng ubadang ubadang yada ubadang nong kumno ubadang kwa ban penba dekat ba pinang jengai no ublei le te kanang sni tu ka ka bang ong pide men le mta syuk penret ba khmat jong ublei mta ong turaji sunga pan map let ya ka jing sarang ya ki jing sim ki rai ki bomdai rei trai pan bhan mami trai ji su thau thamai sedang nak banduai perkhat ya ka jing ba jong blei perkhat bau pha eu khun bal khamaro eu jisu kris bau yap na pedang ta jong pipi la ban let show blei ku palang bau khun kan mau khun sarong aurea ha bau la jot ka to ku pau ba eu wa ba eu ban wan kodop ban entry pi ka jing ngong pi kamdan ka jing pen bon ta ka dau untuk khun sarang aurea habu la syam ka jing piru ku pi se pi syam ka jing kum khun sarang aurea kum ka khun sarang aurea pimdan chu ban phai sinu ku pau dang ap ya pi bishar pi le se pi sngo ani ngandalet minta
undang pediang ni ukpa ukpa bana ka jing iet jong ka bayar palat ngal alap let menta pendamrit no let sikijing duai ang tora jisu yam na du ka do nut boleh sungob ha ban pet ka do nut ka pat kwa ka jing sarong su pi kwa ba pin let dal di su let kum khun sarong auria pai su let ang ko pa ngawan nang bau jisu kres khun wa mela ai ang tora ngawan pat tora jisu bakodor ban pla pat tora jisu ye geni ka eke bang la le ngala jakam rei tora jisu ngan wan pat cheme bat upin lap am bau pan ong pi un kedop ye pi un piam ye pi un thau thambai ga jing em jong pi kumbalong ni uni ukun sarong auria dah kamen palat udah na jengai ui habau i ukun sarong auria udah pli lagi jong ki kti padu kedop ya bad udah khawairu hadu ka tau udah khawairu nomor blai kala dan biang ka relationship pi ka jing ya dai jungi bau blai dai kam sula bangi su duai ben tu ban ayu bat belong bangin sulet bat klam dan ka jing ya dai bangi su pan ba ki ka dan ka jing ya dai te mantap pila jengai te no blai kala dan ka jing jengai jong pi ka ba jengai ba no blai pi let biang lambau Jesus Christ kan dan biang ka relationship on restore pat ki ai pila do wat hapadang ki jing ang namar ki decision jong pi pin hapmat i ta ki jing ge ba pila shimrai nomor boleh ulak pen i pi dai man ship dai pi shim be baniat be itu ki jing rei la da pi jan bu boleh pat un ya dai kata ka do nut bakan lak ban mong leng ba kita ki jing pen yo kata ka jing na boleh ka ba dan manu balak ban ai ba pin salak ban sya ikini ki jing ba pidan ikani ka jing jong boleh namar ka tin jong boleh nak city nong room pra life pra ong hatu dan ke ga balak ban pen ya khlat yang ka jing jong boleh pol ayam dan syu wang wat la ka wala ki ksut kinum la wala ki angel wala kanu melak ban separate na ban penya plat no ipi na ka jing jong blai dai ta ka jing blai ka balak ban protect ka dot no cepi ka ban yada melak re da kanu on ipi ubri usa ki mi ki pana ki bahyeng basam na kinu melak ban sngau tru ka dot no cepi kum bastu jisu pinu melak re ban yo kata ka jing tengen pilet lang ba ka kia pilet lang ba drugs pilet lang ba jing auria pilet lang ba kedan ki bam gom tat rek pilet lang ba ka jing start jang pi ba ka start pi ko ban penlut por pi ka kam ka jam ni haki ka jing puli jang pi ban drown ni kita ke jing snowsi jang pi pi melak ra ban le enta lamat perlok ba melak ra padai tang ka jing jang ublai manang pi ka balak ban yada ngi ka ban ai kata ka jing hun ka ban cham sim wat apa dang ki jing bat pin sei ba ublai thau thamai pi na ban ta ka buram jong torai nga ishan suan ka ni tu pilak ban pun hau ni nambaru namar ba ngaju penduai ki beriu dan ki bangam lak ban syem namar lak bun palat ngaju ai counseling ong pi da ka bor jong men sim ba khu da ka tin jong ublai bat piyo ka jing lak lut piyo ka jing tengan ka ba kenjam sim khu blai sibun ya ro itra